You roll you try, but ngi so comment hanganiga janmate so chi sin man pidiang so bha fi baro ki nongpet hanganiga janmate ben ngai bu try un kurkhu ye fi hanganiga sngi but nga kuntu ye fi fin sange shwai ka kam ga jong fi kindiat por ban ngap ye ka e ka bu try udan ni ka ban kran hanganiga sngi hanganiga janmate ban ngi so comment ro hapadeng ga jongi ngi don lem I pasa Bantei hanganiga por ban ai ye ka tin ga jong blai but hanganiga janmate ngi don ro ya ka bangin kran but shwai ye katanga pediang so bhai fi pastor agar tang bathiang ta me jong jisu try na kur khui fi but nganget kani ga sngi lamba ka jing shakri ga jong fi but ka jing pan shai ga jong fi kan long ka jing kur khu ya ki pai ba ki nong pet UAP way but hangani ga janmit ni kwa ban kren ga dei ga phang ga dei ga ba ka topic ka bangi ai ka dei ka ai bangin le ha ka por jong ka jingkyrduh lani nam sneo namar kani ka topic bangi wan ra kani ga janmit ga bani kren ka daw ka dei bangi lai habang ngilek menta kumakini ki por ki menta ngilek hangno no ga jaka khamda ma pa jala ga jongi hangno hno bangi dale ngi sngobe chapang kata ka jingkyrduh chapang ga nemsni wala ngilek che yo shahat lagi le ki jaka rap ne ki kino ki benta bangi darung ki kren be tang chapang ga jingkyrduh tang chapang ga jingduh tang chapang ga jingduh jingkarman Badai mar kata ngi wan ra ya ka ni ka topic ya ka bani kren ha ka ni ka janmit ya ka ai ka bangi kum ki banget ni dei ban le hakum gani ga por jong ga jingkyrduh bat kum gani ga nemsniu ka bawan jia ha ga jela ga jong ngi tep ngi sha khanglut ha gi babun bha ki kam bangi ngi le bat ki we pat ha ka rap ka riang ru kam da long show ka ba sai so kum ba julong bat kum ta ter dei na mar kata yani ga topic ngi wan ra ha gani ga janmet bat ngi nganget ba ha gani ga janmet lamba ga jing pan shai ka jong I pastor kan lalong ka jingkyrduh ya pi we bat ka banungkong du pastor kata ka ga jingkali ka mga kwa ban kali kay bang ide ban le pastor hakum ka ni ka por ka ba menta jo ka ni ka nem sneo ka jingkali jo pi ka long ba sunat pastor kumno ngin le ha ka por jo ka nem sneo lane ka por jo ka jingkyrduh ba ka de ka por jo ka jingkyrduh mo ba ka panlong ru gibreu ban kamper khat lane ban kam pu jingthau kumno ban ai lane kumno ban penlut ba abang ipai ya ka khtin ka jong bleng I ba kadon ka solution kadon ka jubab kumno ngin le ha ka por jong ka nem sneo ba ka por jong ka jinghiran lane ha ka por jong ka jingkyrduh namar ba ha ka por ba pahu la ngi ai mo ngi ai pahu re ha ka por ka jingkyrduh shoban ar ka pen perkhat shengi kumno ngin le ban ai namar ba yo bangim dap wat tang yala diru lane la dangi ai yo ba le se kanwara jinjin jar yangi bat kebukum kita gi jingkeli kila ban mi kabala ora ka jing artatin ha ka por bangin ai ora ru gi jing artatin ha ka por bangin ai bang aso tunat ba khtin ga jong blai ka don bai ka jubab la fi pai ya khtin ga jong blai ha ka por ga jong u Elijah ka don ka wi ka riu kan thai ya ka ba kumno bo blai lo sai ka ba yu kon jo ka ba yu shakri jong trai fila ban shemi ka ta na ka ka kitab ka ban kong ga jong gi sim ka lonong ka ba khat nyo ga khot ka ba pra ter ka khtin ga jong blai ka ong ti ka khtin try ka lawan hau ka da ong to yang jot ki let cha serapat ka ba dei ya ka sidon bat shongang ta hakmi ngala hukum ya ka riu kan thai ka ba hang ta ban saya me kum tau la yang bo ula let cha serafat ti ha ba ula poi sha ka khrdop ka shnong hakmi ka riu kan thai ka la don hang ta ban lumding pro bat andak ula khot ya ka ula ong ka karpat e pa to wan lam ya khndiat ka haga khuri bangan yo di ti haba kadang lech ban wan lam ya ka ula khot ya ka ula ong ru nga karpat ya pa to wan lam yo kpu hanga khndiat haga khti jong pha katikal ong karba em utrai u blai jong me ngamdan u wei ukpu hunrei tang shikam upuro haga shang ba khndiat ka umpnyang hau klong bat hakmi nga shukhar altli ki ding pro bangan yo lech shayeng bat ngan shet ya ka yaladi bat yala ukun jonga bat ngin bam ya ka bat yap no ti ulai jaul ong ka wat shep ting tu lech bat tu le kum ba pha phong henry tu kre shwa ya ngai we I kpu berit bawan lam ya ita shanga bat hadin kata sakre ya nga bat ya ukun jong pha na ba kum ni ong utra u blake Israel upuro na kata ka shang onom lut lemne ka umpniang hau tau klong kanom du tat onda kata ka sngi bo trai pa slap haga kendo pastor ngi na pe ya ga jing
ya thu ak tin ke jong play ublei ong yo Elijah kilet on chang ni ga Shillong seraphat bahanta men sai kendu ini ga brio namar hang ni ga don kanem sneu but Elijah ulo perkat ba okay ublei upa ngai sta ga brio udang mudur le se ba kata ga brio ga brio spa ga brio ga don ga ba em ga brio ga dap ga shlei bal gum tau la let chang ni ga Shillong bat kum ta anda habo lo ya kendu ya ga brio kita ki jingmut ki jing perkat jing baro kamlong kum ka ba perkat ibn ban ba ga brio kalong ga ba kerdu kalong ga ba don kendiat but new ba ka jingmut ke jong kamlong kum kata ka ba ya ka ka ba yeshem ha ka ba kum ga ni ka por but hang ring asu thu ba itna hang ni kalong ba uble lo ong yu Elijah ban ba ga ni ka brio kan besar ya Elijah ha ka ni ka por jong ga nem sneu barabu lagi nu ini ka brio Elijah upan be wong ra syai ka kelawan ra ka bagum ta kapan ya ukpu ulapan ukpu kau ngam tan kepu ngadon tang ini puro iba kendiat mo mangap bau ni khun changa ngi don ne ban ya mo dan ni pniang kendiat bangan ni shet no bahadin bai shet ngi yap no tu Elijah ong ai syai nga adin phala ai nga te saya bam baru kular hang ni ong ba ukpuro nakasyang jong pa unom lut no wat itay pniang nakaklong kanom du no tat onda an sa pa slap hakan negeri bat kan negeri gun thai kabakali snow ya ka ktin ga jong ni kami thu inu brio re ka snow thu ya ka sur ka bami na unu brio ba umde ubrio uba madai mata an ubrio uba kumbai long lang baro mo ka snow thu ba uni ude shakri jong blai bara bakali snow thu ba ude shakri jong blai kala le ya ka e ga ba shakri jong blai u ong haka hadin no to ngi peter ter ktin jong blai ge thu bagane ka brio kala ai show shakri jong trai ha pedeng jong nem sni pedeng jong jingkyrduh wat tang yala di ban bam ra kam dap wat tang ya yala de uni khun jong ka ban bam ro dap men rei kala kongu ya ka ktin ka jong uni shakri jong trai bal kala ai de ga men sim jong jingai bat ba kala ai ktin jong blai ki thu ang ni ba kata ka rigun thai ba utau khun jong ka kim shim la yap hadien bakila bam ya kata ka jing bam ka bakhadu ban ublei ula penroi yau to puro bo ula penroi ru ada ta ka pniang ha kalong hadu ba dakut kata ka nem sneu hadu dawan muslim tengah ngai pastor ka de kata ka ba ka bible ka non ya ka juba ba ka por jing nem sneu ka de men le yu ka de ban ai kam de bangin bo shwai kata pastor ko ban shwa bangin ya keren ni kata mo ko ban kli beli ka daw jong ka nem sneu ka wan pan kai ka daw kom hangani ka por ka jong usim ahap kron ka daw ba ka wan ka jing tur khong kajing terkong kalong namar ba kadang kajing mani belai tau. Kadang ke Jezebel, usim ahab ni chau di unong Israel bu mani belai bu menrei namar kalok kajong kadai kanong mani belai tau. Ba mauru rasda mani belai tau ban man kam kongu no ya kalok ban man kongu yu trai. Ba deheng ta bo belai. Wan rai kanem siu kadai kata kan wa manong ipi mo. Lada ngim mani belai tau ru itu belai bela tau. Henry ladang idan daki waypat ki blay ga jing im ga jongi ublay won ra ya ga nam sneu ha ri ga jongi bangi mata shisha ga don ga jing ot ha ki breu shani shatai ka ma ga don ga jingkyrduh la khang duyong la khang ki mau la khang lut baro ba ga don ga jingkyrduh re ga jingkli pa ka long ga ni ha ga por bangi pahu ngi le ayu ngai ba shani Shillong ne la ngi le cha hi giant hill shatai ngai ba ga por ba ga bun ka pisa kadang ke jipa ho bakani ro kala ilam baklas ba bon ki kam mani blai thau kum ka kam khalai haga kam auria haga kam ka bon ka bakum kita bat ngai i ba de hang ni bo blai upha ya ganam sni ho ga ri bat ka julong ru ka ni am bo blai la umla ban pen bet la dangi ngem bet dala di uju pen bet ru daga mariang uju pen bet ru dagi nongshun ki jongi ban pen bet ya kata ka jing bakla ka jongi kumbaga jia hakni ka por mo hakni ka Shillong ahab na makum ka Jezebel ka warra ka jimani blai tha ka wan ka nem sni ka bamut kai ka jia ya ka jilla ka jongi ne ka ni ka ri ka jongi ka daw ka dei ka jing phai no na ublai bat ka jing pelong bon ki blai thaw ne de ka ta pastor mar ba ngitip ya ka tangim la ban len ho ngi mani ublai ba yem ta mangi le ka ublai ba yem
ngi tharai bo ni ubli bo em ngi dale kat bale rubiang bai namar ngi tharai o bo ngi yo sngo bo ble jongi ude badap daga jing e badap daga jing is ai ringi klet ya ga wai pat bo ble jongi ru ulong ka ding ka babam do bo ude bo pitar ngimla man yele kai kyu jakai yo ble uba em ka bo mot ngi hablong serious haga jing e de bat u kibriu mo kiba wan hang ni kimyu iu Jesus Christ kimi iu try kimi iu ta ki kristan ngaju ong bhai gane kantin haba kibriu ki pet ya ki kristan hang ni kim i thu i thau bada kali tu ki kristan ru kim sung thu sung thau yela di bada yang ta ngaju sung tanat bang kan ru patang bala rong po sam siar kamut bala long siar tang bala don hayeng mani kamut bala penlong kristan ne la long kristan jing long kristan ka dei kata bangi hawan shisha kata ka jing kala ka bamot bangi nyai kat kum ka ktien ka jong blai ban ngaro kum posto ngayu iya kata ka wei na ka daw bang sngo ba kawan kan nam snio namar ba kibriu klas dang man ong ba kedai mangi da ka kti jongi ngi on rai ka spa ha le mangi ki batrei ha ngim don chu ka men sim jong ka jing sngo ngu yu trai mo ne ka hato posto kata ka jing sngo ka jongaro ba ka dei ka ye dei ne em bat ka ne ba wan ra ya ka nam snio ba man ta ka ba kalong fiu try ong mai te kalong ka balen ai ben ke step man pe mit kata la ngi le ka no em la ngi trai ka bingi trai ngi step ngi pe mit kata la da utrai dar kat bat ngi ka spa jong ka prothei ka la ban don mo tang ba kanom la ban yai ne pa ka la ban wan shipateng ka la ban kut no mar ka thing ka jom blai ka ong em ba vi pulina na ka sam ka balai pu nyo ko khat ba khat phra ong bo utrai utip tangi gisngi jong kita ki bajana bar ka jingyo ganti jong ki kan long bam jikot bar ka spa ka ba yai ne ka dei tang ha kita ki bajanai lalangim dei ki bajanai ho try lalangim long janai ha khamat jong u ngila yo yu try ka jing im ko jongi ba ladanging im long shisha bat u ladangim long janai ka mama u long janai ladangim shimkhia ban shakri u ladangim shimkhia ban im ka jing im ka ba ma u yo e ka buram dei hang ta kawan ra shibun ki jing e ya ka jing im ka jongi ka spa ka la ban don boleh lah bu shibut ke spa ke jela ke jongi de ngipet ya ki jing don jing em mo ki marpo khandong ni la don lut ba la ngipet bat saboro ki menta boleh lah kerku pelat ingi ka yo ka kot ke jongi hoi ka kom im ke jongi ka kom bam ke jongi ka kom su thu ke jongi mo ka pule ke dangli ka na baro ki liang la ngipet la don shisha shibun pelat kita ki sertap ya ka boleh lah kerku ha ke ji ha ke ri ke jongi ba ke ji em ke jongi ni ba bon ki bri kim so tho ya kata ba kim don ke jing sngo ki sngo be de maki ba ki le ba trei ba de ga jing le ga jong ki la ban yo ya kata kamot kim don ya ga jing sngo ya ka ka ba utrai ula le kumba tin ka jong trai ko amo so ka ban kli ho ngi se poi biang spangani ga ru kun thai na mari kata ka bentang sai na mar ha ga dumi ra khat prang ka pastor hin panshai kata ko ba ublei ai ka bor ka ong to mo na mar ngi shening sngo ba ka de ka bor ba ka jing start jongi ka de ka jing la jongi yo ka de kata ka down ne pastor ba ka wan ra ya kum kani ka por kum kani ka kim kini ki aka ha ka pa ka jala ka jongi bangin ya lamba kam kani ka nem snio finya ba so tho mo ka mo ne ktin ka jong blai ka ong ba henry to men kan ma yu try wo blai jong me na mar u long ma u ken u ba ai bor ye me ban yo ya ka spa u try u ba ai bor ngi ban yo e ga spa na mar hagai la nong ba ar ga khot ga ba pra ga ong ba ga ser bat ka rupa ka de ga jonga ong try ba la try ai nginom yo bat ha bangi try ka bangi try ru la da u try shimna nginom la ban yo shu ya ka bat ka de ga tangi ha ban sung thu ene ka we ga jing shisha bangi ha ban buram yo try da ga spa ga jong kabamut ki briu hang kani ga de khot pastor ga skwa bling apan kan mau kabamut ki briu ki la klet no ban kan mau yo blai ha ka ta ka spa ka jong ki ka long ni ken ka spa am ga jing kar khu ka long blai no te ha jaka bikin kham kan mau ya unong kar khu la kum kan mau kham bun kham i kham bun no ya ga jing kar khu ka spa bat ka ni nga i kom ba ka long blai ban ya penyap ru dan jing sngo shu ban tu ban thim ban bam klop bam sap mar balai ka long kum ka blai ki tharai be la da kam dan la da kim yo kamot ka jing im jo ki kam dan jing mot shu but mo hap ngi em ni gi sngi ki rong phong ki bun ba mo la mi bi ki bat mai ki kali ki jing don ki jing em ki yeng ki sem ki jaka ki puta mo
Lagi kata haba I ki wei ki don ko alang balada ngim kot e ka borangi persang jubor ban yo e kata. But ngi laj no na ka principle ka jong try ong to hun na ka e ka fidan. Nang ngi puli na Hebrew mo ka long khat lai ka de khot ka ba. San ka tin ka jong blai ka ong ne. To long ki ba laj na ka ba it's by. Da ka ba snow hun bat kita ki e ba fidan. Ngin long ki ba laj na ka ba it's by. But ngin snow hun ha ka e ka ba ngi dan. Ray bon sin ngim snow hun. But they ngim snow hun na mar ba lay ba ngim dan. Yaw tau ba ai ka jing hun na ka jing im ka jongi. Kam đây ka spa ka ba ai ka jing hun. Pila ban thiet e ka jing thia. Rifim la ban thiet e ka jing yo thia. Pila ban thiet e ka bam rifim la ban thiet. Ya ka jing bang ban bam. Pila ban thiet ki e jong ka perthai. Tama film la ban thiet ki e ba ki de ki jong blai. Bat kata haba blai wai de tamu ba ai. Bat ngim la ban thiet e ka ba de ki jong o. Bagi yo iru ba tingnya pa pat mentas ka ni ka brio mo benefit pastor la pan kan mau. Ba kani ka brio ba Elijah mo. U blai kular nang kong Elijah. Elijah ba ikundu ini ka brio haba upan. Hatu umlong mo klama kor haba kani ka brio ka ong. Ka ong ya Elijah bangam na ni ai. Kamlong mo klama kor. Mo da supet hi ikumba Elijah ulong ba klam akor. Hagi jing sia ulong ni susun mo ni ka brio ni tang yala dir kam dap ban bam ba yu khon jo kar kam dap but lai I te ka kamat ba kam don e. En reu ni shakri jong try upan namar ba ma upan. En reu namar ba try ong topan. Bagari ta haba try upan utip ru kumno ban pendap. Mde ubreu bale ekane entre de try bale ekane ba uni du shakri jong try. But upoi kenanga ngane ke yeng ru de try upa. Maru tip balada Elijah dan kaniga breu ba uni kon kini yap no. Ngam tip bale kini yap no let's say kila ban commit suicide no. Nane kin shim no ma kit khat no jubor le jong jing em no mar ba dan bam sho. Andre ublei upa kenang yo shakri jong try ha ka yeng jong kaniga breu. Kenang ba kaniga breu kan yo im. Bagas tunat nega por ngi snow nga khlambu jingmut ya kata ngir kum ki shakri ki jong try ngi wan runga ga yeng ga jong fi ga nega sngi lamba ga nega program le se fi long ru kum ka nega rew kan thai film dan a shu a yeng jong fi don ha ka ram fi don ha ke jing e pi om bangin yap no ngin sa yap no ngin la du jingkyrman ngin la lut ngim dan shu man perkhat na kumwei kala kot kelenti refi wan man yo snow ye nega ktien ha ga nega jan miet Ketien na ki shakri ki jong try ki bawa na ka yeng ki jong fi. Bag kumba Elijah ong to ai. Ya ka ba to ai. Ya utau purau ba to ai ya ka ka upniang. Manganget bo try ru upan na fi. Mdei bo Elijah upan. Henry de try ubapan leng ba Elijah na mar bo kwa ba ka ka briu utau kun kan im. Ngiklemut banyak keren ya ka subject han ka jan mit. Renganget Bau dia try ubakran ni fi hakan ni ke janmit ke bamenta fila jan dekut fila jan kut fidan aga jing ke bakrau Henry ke kwa banong ye fi hakan ni ke por bau try upan na fi ya ke ke ba fidan but haba fifi ya ke ba fidan kumba utrai ule ya kan ni ke reu kan thai kan ni ke nong sarafat maka baru khun jangka kila im hakata kan nemsniu tat haru dawan uslap Barga sungu aingu shisha you try. Haba wan uslap ka bamut ka sedang biang ka new beginning. Lene ke jing sedang ka matmai. Barga aingu you try ka nega janmit ka bamenta. Try upan kenang na fi ka nega mit. Ya ka ka ba fi dan. Na maru kwa ban ai ka ka matmai. Ha ka jing em ka jong fi. Barga ngai finom yap, ngai finom kerdu. Ngai bar finom dan kano. Kata ka jing babi haba fi ai. Sya ka kam ka jong blai. Maru try upan. Kenang bu syakri jong unem. Kenang baga kam ke jong ukan em. Kenang baga jing syakri ru kan em. Hakapor ke bakum kan e. Banganget kini kentin ke bi pastoi ai. Kam dei kin jaran khat fi pe kini ke program. Dei ka plan ke jong utrai fin yo yang kini kentin. Bagani ke sngi utrai khmi ye fi kum kinong bet. But pastor kintin kini pai biang sini ke kentin. Habagani ka breu kapan kongo. Ngayu I hang ni. Habanga puli yang kini ke khot ka ong be khot ka khat san ka ong ni. Kata kala late bat kala le kat kum ka jing ong Elijah bat maka bat mau bat ka yeng jong ka kong ka kham sham lakut tong bol khun
kayeng pastor kinat pin percaya kan ga benda namar pabon sen ngi perkatang ya lade dai nama katangi so duna ngare ngi kan ga breh ba bet dai tang ya lade kadap ya kayeng Fi ngastunat hang ni em tin ju blay bong ki im de ki im. Kani ka kran tangka kata ka jing em ka bakan jado kan mangi kran mo ya bangi kran ya ga jing ai ya ukpu ya ga jing ai ya ga pniang ho kala bandai ha ka bakan jado. Re la fi la ai da kani ka bakan jado. Da kani ka kin jado shautrai utrai ulpun em tang ya ka kpo ga jong fi. Mdai tang yu khon wat iki ba hayeng ki bahasam ga jong fi. Kita ki nongtrai ki badan hafi. Kita baro ki badan hapo jong fi. Kita ro kin em dai ba le ubreu dai namar fi le show try utrai pi ai permission yo try ba un le ya ka kamba ha ga jing im ga fi fi uni u shabi utrai ong ai tu shabi jong fa la da phanut ban ai u shabi jong pha nga shim ban pliu tau shabi bangan ai pat afa ya ka e ka ba pha pa ju yo ne ka e ka ba pha ju perkhat ha ga jing mut ga jong pha men shwa ngan le ya kata ong try mga sutunat ba la nga pe iktin jong ble utrai ong be tunjuk yang ha ga ni ha ka ba ya dei te bat ka ni ka jing ai em utrai ong tunjuk yang te ha ka ni langan plin em ka jing khang jo ka beneng ngana the no book ye jing kerku ha ga jing em ga jong phi mga sutunat pastor ba kum ki banget mo kum ki banget abangi ai ka ktin ka jong ble ka ong ba kata ka spa jo ki bam hok kan wan si ki ba hok mga sutunat ka ktin ka jong ble ka ong ba bau try ukwa benda kerku e engi hadu kata-kata ba unda sneng no yunong bamdu nam ta jongi bat kaktin ka jong blay ladangi puli naga jingruai jong Solomon kalanong ka ba ar astunat kini ka benta ka ongkom ni kalanong ka ba ar ka khot ka ba khatway khat ar ka ongkom ni namara khmi katlang kala dirno uslap ulawai kisentiu ki pau halor ka khandau ka porwai ki sim ka lapoi bat la yo snow ya ga jingpa ka lengkhur ha ka ri jongi ktin juble ki thu hang ni bagita ki jing e ka talang ga jing ter khong baro kan sawai no baki e baro kin sawai no ki sami ka ta ka ayom ka bathma ka ayom bangin i ki sintiu bangin i ka ta ki bangin yo snow ki jing rai ju ki sim bat pia ka por ter khong dem dan sim ne ka por ka bat ter khong dan ka ru ka ba itanat ban phe re hadien jo ka talang ka wan phe ka chingker khu ka ba itanat tin ga jom blai ka ong ni bat inyo sor gi jing pa gi leng khur ha ka ri uding dambur umpen i ela ki so ba jerngam jo o bat uding wan pho sun tiu bat pen mi ru ka jing ubi joki yang jot ko ba i jonga ko ba habriu jonga ba to alina ong trai bo pe yang i kum kata ka kurim ga jong u yo ingi kum kata ka ba habriu ga jong u baru ong sisa ka ayom ka bathmai kan wan pha ba ngai ye fi putrai pe ye fi menta u is nai ye fi ba de ka u pha ene ka tien ha ka ying ga jong fi khnang ba kata ka new season le ne kata ka ayom ka bathmai kan wan pat ha ga jing em ga jong fi ka bamut lada kan ka breu smut u Elijah ong ye ka to bet to Aisha shanga Bagan bam. Nada kam ai sih kayo jengker ku. Kalayap hiru. Kalayap. Dengai ai ngo yu blay when ka breu dik ka ngo ik tien ke jong ni shakri jong trai. Upan ka ai bai. Kam tip wala da kan yap no ela diru. Rei namar ba ka ngo fi ni ka point nang nir ka long. Ba ka ni ka breu kala ka ngo. Ka jing ka ngo ka dei ka ban kong santam ha ka jingai jong krista. Maru fin pe ye ka jingim ke jong u Sol, most im sol. Hoi, ula biang gat tu kan ni Henry ka bakadu do ula phaidien no try. Ka point ka ba u phaidien ka dei ka jingbam ka ngo. But u blay u da weng no sunan ni una ka jinglong sim, ba dei hang ta ba u sai do sim u bathmai, u pen mi do sim bathmai. Ba u pen mi do David ha ka jaka ka jong. But nganget ha ka ni ka mi ka ba mata fi asngowi ka tien ka jong blay. Nai arta tien. Ka ngo ya ga ai ka ba fi asngo ngangai mdei ba mangi ban ong ye phi ya ka ta han re la fi sngo ba ka dan ka jingkyrduh ha ka donut ka chong fi sngo bo try ukraine ye fi sngo bo try ong le ya ka ta ya ga ai ka ba pha yo sngo na kwa ban ong ye fi
wat nom kentat ya kata kasur ka bakran hapo jong fi. Lada utrai kran e fi kabiang kata. Re la utrai ula kran ya fi. Ga kwa ba fin le ya kata. Lada ga don ka jingpen ki aka donut ka jong fi. Wan omongan sele apat. Le no menta yo baga por ka dir than ya fi. Namar bangi im hakanem sneu bangi im haga jingkyrduh. Ban long kita ki balat na ka jingkyrduh. Bakin ban poi sya kata ka jingpaho. Ushabi kadege jingkongo. Kadege jingkongo. Pastor hakapor nem sneu na ngibet nginyo atbet mo sipasya. Bible kadon kaong kata ka benda abang ngibet hakapor jong nem sneu. Hatu ngila ban yo at mo ya ka ba sipasya bet. Lalu ngipet rumah ya ka jing em ka jong Isak hakapor jong nem sneu. Ngila ban ni na Genesis no arfun rewe dekat baka arswa pule pastor. But Isak ula bet hakata ka kendo but ula yo kan show hakata ka snem ya ka ba sipasya but utrai ula kurku ya Hallelujah. Hallelujah. Bet hakapor ka ba? Nem sneu. Hakapor jong nem sneu. Pi lada kamdan ka nem sneu ka jing em ka jong nam ia ka kamba jong trai. Lada ka pisa ka si wan way kum to em teng yo ka wan himo. Andre ka por jong nem sneu ka por jong nem sneu ka ba filaban ia ka kti jong blai. But haba kamtam pi bet aga nem sneu komba Isak rula bet aga nem sneu ula yo diang ba ula yo at chis pa sha. But de yang taba blai pun Paula ka jong ka buram haba kum ka ni ka por ka ba Isak udan. But ka bule try upenan buram ya kata. Pi lada pi ai ka por ba pahu dei kampang ka donot ka jong fi. Lada ai ka por ka ba fikir do em. Ngej ba ka donot jong fi ka pang. Apa itu ka rigun thai mo Lukas nong arpuweru. Ka rigun thai ka bamdani ai. Henry ka la ai lut ya ka ba ka kadan. Hakata ka nem sneu ka jing em ka jong ka mo. Henry ka la ai ya ka ba ka kadan. Bible ka klam ya tu ja ayu ya ka beri hadian. Henry ngi iyang tu ba ujisu udah syam sungu bae ya ka jing ai jong ka rigun thai. Ka nero ka rigun thai. Rutrai udah syam sungu bae ya ka jing ai jong ka rigun thai ngai. Ngo pidai ko wei na ka rigun thai bi pe ni ka program ka ni ka miet. Pidan tamba pi but kon jong pi kurim jong pi la yap la ne la pet na fi. But fidan haga jing sha thok ka jing sha shukor haga jing trai ka jing ta ajan khanglot ki kam ki jam ki jong fi fidai ka business woman. But na ko apno fi ka ni ka jan mi menta fi asngo ni ka program kam dai ka fi jarang kat re try Ukraine ya fi. Ukwa ban kerku ya ka ba shis pa sha haga jing em ka jong fi. Kidan gibriu pastor ki ba ka kam ka ba phla ki jang. Ngai ngo utrai ba. Utrai jungi udi utrai uba udi utrai uba kular. Ba utrai udi utrai uba pendep ya gijing kular gijing o. Ba udi utrai uba le ya ka eka ba ula keren. Bat kumbula le iki weipat un le ya firu kong hangane ka jan miet ka ba menta. Baling nga mensim junga kong mi kong namar nga sngo ba pidai ma pi ka ta ka ribbon thai hangane ka jan miet ka ba menta. Ba utrai kwa ban keren ya fi. Ya ka ni ka ktien. Ba nga ngait habang kumaong na do mene haba ka dan ka jingkyrduh le bet chika kam ga jong try ha ka por juga nem sneu ba fi ba ka yeng ga jong fi tang ba fi ba ka yeng re wat ye kita ka ba fi bet kitaro kinyo ya ga jing em kumba ushakri jong try ru la em ka ba kran ru ya ka hima ga jong blai ka ba kran ru ya ki wei pat ki badan ha ga jingkyrduh shu tang ha ka bam ga di re ki ba kyrduh ha ga jing long men sim ki bam dan yo Jesus Christ kitaro kin poi du jok re leng ba ka ni ga jing ai ga jong fi leng ba ka jing pen ko ngo ka jong fi leng ba ka jing ho oi ka jong fi ma ppm ka yeng jong fi kan em ka jing trai ka jong fi kan em ba kum jo kitaro ka ba kiyo diang ya kata ka jing ai ka jong fi kitaro kinyo em ba kinyo yo jisu ha ka jing em ka jong ki hallelujah hallelujah mo pastor ba ong ro ba finang kren ya kata ba kumno ban yo em ma ka bible ko ong mo kumno kin let ala don nong pa yo la ba no ni ka por pleng ka jong fi sngo fi kurdo ba le de ha ka ba kan jado Andre yo don da ki popo hajar ki breo yo paulak ki breo ta ha pa jalla jongi yo kimyo kidan ke jingkyrduh ha ka bakan jaman sim kim tip yo blay yo ba em but kidon kam yo jisu but pila ban long ma pi kita ki nong pa wanum pet ya ke jingkyrduh pet ya ke ba pi pila ban pa ta maka bible kon kumno kin le klamda la pa ki maka don kam ya kata but na soro pastor ka ka ba ong ben Setelah bu David Wong ka kitab Chronicle, menengkong Chronicle,
nong ka ba ar pu kun dai khot ka ba khan riu ong ke ka ba ngawan ra me ka de ka ba me la ai bar ka ba mut ka de ka jing bet ka jongi ka pen I ka de bu trai lo ai lupa tengi bet bat ngi ka pen I ru ka men sim jong ka jing sngongo yengi bahan reu soitan bot sen uang ba ka ni ka de ka jonga nai panar ta tin nai bet na pham dan ni isho lada pa ai no phan sayap lada dam ai ro ngin sayap kum ka to ka brio mo lada dam ai ro ka sayap hi kada ai ka chia ka kala mo lada ka ai ud kadon ka jingkular ra ka jing ai lada dam ai don jingkular kalong kum jo ka kwa no fi ka bible ka kren sa phang ka jing ai lada ngim ai kam don jingkular dai na magata ngim yo mat ya ka jingkur khu habang ngi ai kadon ka jingkular bodo ong lai posha nru posha basis pasha udah keren saya kata ke jingkular uang ro kumba pi bet kumba fi nyoan kadi kata ra ka download jong jingkeman ma bun sin ngi thnum mo ngapai kum ki bre mo kumenta ka adai ka ayom jong ka ba ki ong ka di christmas ki di kum ta ter ngayu I kim perkhat I lam tau play ki perkhat bun ela de ne kum no pastor fi ngong ya kata ka benda ki perkhat bun tang ela de kumno bangan riam kumno bangan bet kum hada kim perkhat na ka benta ba ngitip kum ki bangai ngi jukran naman ka por ka jingwan ka jong try kala jan tetapi yang au try kidon ba om au try man yo ka daw badin mangina namar bale ngim pha ya ka gospel try la de bo ya ka benta ong lam da ka le ka gospel ka le yo ka dei ba ka gospel kam le nya ha ka le ka mit kwa ba no fi hoi fi don ha ka nem sni fi don ha ka jingkyrduh ha de try yo I ya fi kum ko to ka breo da yo I ya fi kum ko to ka breo ba no to bet no to ai no to ye snok ti lem no bat ka hima ka jonga ban pan sapriang nga kwa no fi bet fi ma ayu breu nama fi ayu breu mla man kur fi haba fi bet ka nganget kum ka to ru kun thei haba ka ai hau elijah hang tu u yeng kum tau shakri u balakular u ai shwa ka jingkular wang la pa ai hanga kata ka dei ka jingkular la pham kloi ban ai panu ya bat ka bible kong haba ka kapan kong ngo ka yeng bun sen ngi kwa baka yeng kan yo mat jingkur khu yo dei mangi nungkong ni don kamban bet namar kata ka dei ke baka ktin ke jong ble ma menai pastol apan kan mau ngi naga Deuteronomy nong ka ba pra ban kan mau yo try pastor ka bong ban kan mau ha kanu ka banta ha ka jing ai ngi dei ban kan mau yo try mo de ke bangi sngo kwa ban bet ngi chu bet nya ka don ka banta ka ba ktin ke jong ble ka ong ktin ke jong ble ka dan lai banta kumno bangin ai ka kam ga jong kawai ni ka shipo ni hab ai kawai ni shipo gamo na ka shispa ga long shipo na ka shipo ga long kawai na ka ta ka bangi yo lamba ka ta ka jingkar khu ka baar ka ta ki so nang kong but utrai wong ro ba fin ai wat ya ka ta ki jing ai ngo ka jong fi sngongo ni ka brio em pastor ka da not ban ris ka ris te but lada firis ya kano ha ka jing em ga jong phi mo phila ban res ngai ju ki bru ki bakhalai te ki not ban res de ki lak ki not ban res ha ka ji ya ka jing khalai la na ka no ka bakum ka ta ta ka ba ki shus no bi ban yo hendra ki da do ba ki da kala duk ro ka no fi lada fi not ban res na mental try amen lada fi not ban res na ka mental try la finot ban res le ya kata kan ka brio kam dan ni ai la da kam ai ru kala yap asngo bong la da ka ai ru kan yap tam le ai la ka ai no hi re ba kala ai fin ban ka don ka jingkular ba ka don ka kamba ka ba ja ha ka yeng ka jong ka ban ka de ka tanga snot nat ban ong i fi ka ne ka jan mit ka ban ta res na ka ban ta try ba fin I ya ka ti ka jong try fin I ya ka kamba ka jong try kaban ja ka yeng ka jong fi namar hangni ngi don ni ka jing ang not ka ba kraw ban trei kham ha ya ka kam ka jong play ban pen poi shu ya ka gospel om tang ni ka nong ba an chi wei pat ki jela jong ka ri bat ya po nong ba jong ngi don ni ka jing ang not ban extension shu ya ka por ni ban yo boro shis ngi ban ai ka ktin ka jong play ka ktin ka jong ngi ha ka ktin khasi ba ka ktin hindi ba ka ktin farang bangin ai ka ktin ka jong play lang ba ka ni ka jing sikri bat ka kata hai bu ka tin jong ble ko ong em pastor na ka malaki no balai ko ban ri ko ong ba na ba nga utrai ngam jukala ka ba mut la langim nang ban burom mi utrai kita kilai trai wa ngam jukala
Ulong juk menin mentah jadi kibam jukun. Masih dan boong ba kawin ka sipo ka por jiki hukum. Hari ngipai ka sedang du Abraham. Abraham ra shumal kisah dak Abraham klem em ka por jongka hukum. U Jacob u klem em ka por jongka hukum. Bat ikloy banwan ra. Ya kata. Kaktin ka jong trai ka kren ru na kon jong Adam. U kain buru abel ki wan ra ya kata ka jing ngu ka jongki. Sa ublay. Hagai ka padon ka hukum kibun ba mo yong bakadai ka hukum. Hari ngi yo hagi ni ki benta pastor bakadai bai kai bu trai u syam sobha. Akan marung bani ka po pastor kata ka we ka ba ngayo sngo kata ka nuksar we nak syakri jong trai ka ba ni sam. Lodan ukpa haba ulai chayo bai tai khon yang pa pentet min mit se yang a. Ba ukpa pentet ta min mit wai bi si senduk min mit tet bi sendal to. Anda bala tet ai khon ni lakman yang thank you papa bi pila pentet min mit yang a kum ta ukpa la song men barwang ai lang nga se khon. Nah, imtre ni di jonga, ong kumta. But ukpa am upay ito ikon, wong kumno linga ba ay, yang am ay. Pangas ko ngilong kumjo tamangi. Ngilero akmat jong ublay. Udah ublay ba ay lot yangi, habo ublay ong pat. Ngintre ang yung kanidi ka jonga. Ngis ngo kam try no. Lado ukpa umay. Kanta ko ngiyon pay biya turumi. Lado try umay. Kamdan di ka tau try upan. Ibarat gana yu Elijah ro hang tu, kani ka bru ko ngadon tang shikamu puro. Ngamut bele, ngamtep kat no kan mi nang tu. Hari wong warra sya kindiat yang kabut. Naga ba kindiat rupan kindiat. Dam dam ki bru ki am ka we ni ka shipo ka dei tang ye kitu ki ba kamai da ki. Mo? Kamai da ki lak ne ba kamai pun. Ngili ba kamai kindiat. Kwa ba nong ye ni ka jan mi. Walai jan na ka ba kindiat ro wong warra inga kindiat. Kamu akamat jong bele, kamdon ka jing thau ha ka dor. Hari khamat ka jong belai ka don ba ikata ba kay bangingi le la ba ubriu na ka shilak u ai shipo hajar ka tare we ni ka shipo la pa ubriu na ka shispa u ai shipo tin ka tar ka de we shipo hakmat ka jong belai ka ta ka de ka ju kanum don ka jing pher hari ka de bun sin mangi tang tang yong am dang bangi la ka mai he kam de ka kat no tang ya kat no ya ka de ka ba kumno ngi ai ka donut ka ba kumno ha to ngi ai da ka donut ka ba kemen mo ka bible ka hikai ngi bangi ai so tra ngi ai da ka donut ka ba kemen Astanat mo pastor bang yakran ni kata wa tin jubler ka ong Lucas no Nongkhryiem ka khat ka basipo ka ong jar ubalong ubala ban chania ai ba khndiat e ulong ubala ban chania ha ka ba shibon ru jar ubalong ubamhok ai ba khndiat e ulong bamhok ru ha ka ba shibon ru namar kata lada fim shimlong ki bala ban chania shapang ka spa bamhok we ban chania yafi ya ka spa ka ba shisha balada fim shimlalong ki balap man chania bat like a junkie way pat way uban IT hafi ya kata ka balong ka jongfi fi tin job lagi tu onil dang try la man chania IT ba khandiat fidan onum la man chania fi ka babon ladai ubri ulong ubam hok IT ba khandiat long ibam hok ro ha kata ka babon bagade kata lada utrai chania ha ka e ka bang u ai hangi kumno un ai pat yangi wat ya ta ka beneng ro lada ngi umla ban chania tang ka ni ka ba khndo ro tang ye ka ni ka spa ka bu ai ro lada umla ban chania kumno un ai ta ka spa ka bisi sai ngi kalong thik ung kene ka por ma ki bru jongi ngi shene ka nam sniu ka wan na mar ba ki bru kim ublei umla ban chania ta ki da ma ki yo e ka spa ki klet no ublei da kim kan mau yu ublei hano no ro lada ngi long ki bangai ki ba shisha ngakwa ba nong fi ki bru ki ngat rai lada ngapai biang shu Elijah ki bru lada ngi apet kumu syakri ublei u Elijah hakapor bo upan kamdai ka basuk ya u hangat hanganget bo unpan hara ukloi ban pan jiksha upriu la di banong mo beli umlet un kurku sha to ka yeng mo to nganda dwai ba nganda kurku yang ani ka yeng onda pidala yo pisora abam yang uklamong wong hakapor nem sniu to bet yo don nakani ka janmit pipet sang tharai pastor un dwai un kurku un pan bana ya ka jingkyrduh hara pastor ule mana kum we yang ni ka si wikai man ya ka ban pet ban kata pat ka dei kat kum ka tien ngakwa banong fi nama ka jingmut jongi gi breu ngi kwa baik baik dan ba wan ban dwai ban kurku yang ngi onda bala kurku ngi sabet hada ngi yo i hang ne bo Elijah u kham le ya kata Elijah ulet badu ong bet kwa banong fi la da fi kwa ban lai na ka nem sniu fi da ban shim ya ka senjam jong ka jing bet but ublei unle ya ka benta ka ba udei ban le ula ban kurku yangi wat itai bangidon kindiat ka Bible ka ong ka breu ka don tang kindiat si kam
Kaba pi pet yang pidon tang shikam. Hari utrai udan ka bor ya ka shikam. Lamba kata ka shikam ban besar hai ka por jong kan nem snio. Yok kan ka sngiro kada ya firu kumjo. Ya fi pat jubet. Ngachu yo sngo ba bon mo. I pastor im ju ong kata hari ngaku musyakri jong terang aku ban keren hang dia dengan ka por. Pabon ma kibreu yang ni nga sutenat ngapet ya ka Potternet ngayo mat ya ka jingkyrduh haba ngapet ya ki program na do ka singi balang haduk singi belai ngai tenat ngapet ya ka kidzo ngapet ngai tenat iki ta hoi haba fishu tenat pile ayupat lada fiyo mat jingkyrduh tolong ka jingkyrduh lada kram yo mat jingkyrduh ngam ong ro ya fi tolong ka jingkyrduh lada fila yo mat blai yo kmi na fi na ong blai fim bet hanga dengan ministry belai de film ai haba fiong ngayok mat jingkyrduh ngam ju kelet ya ka Bantei fiong ngai pala di pastor da i ani ke jing tena da pai pastor tam hari ke ketiga jong fi kam kloi ban kene film ai jo pastor film kloi ban kene ria kan ga ministry ba utrai unang kentiu susu hanga nega si kum syakri jong belai ngakwa ban ong ye fi kan de ka por ya fi ba pin bet hanga nega ministry la da filai mat ya ka jingkyrduh lada fiong man kata yo ngayok mat ya ka jingkyrduh haba ngapet ya ka Potternet kwa banong e pi kan de ka por ba pin yang lang bat ka Potternet ma ka Potternet kam de kun hon balang kam de kun hon niam kam de ka kun hon jongno brio ba ngai kam de ru ka jong i pastor Bantei ka de ka jong ujisu bu pen yang hadin jong ka revival ajan rio hau arjar nyo u pen yang ya kan de ka gospel ministry ban ya lap hapo ka TV lamba ka TV fini amat de ka jingkyrduh ngai be bur na yo amat jingkyrduh kumbang ala ong mane lada fila yo amat de ka jingkyrduh to long ru ka jingkyrduh ya kan de ka ministry namar ngim kwa ban kren ha kan ke sri banong IEA namar ba Christmas kala jan ngim kwa ban kren tang sha phang kata ka ba ka history ka bala dep o jisu ra wan ha ka ke sri ngim kwa ban kren ke dei ba pindan menta ha ke jing maham ya ke jing wan no ka jong utrai ken namar tin ke jong belai ka de kren shai ka da ong kumne na ka no juda ka de khat ka ba arpolai ka ong humne ha ra ye ki wei pat to pin da kata ba kini kan tet yaki na ka ding bat yaki wei pat tu isen da ka jing shap tieng da ka ba shon wat ya ka ta ka jing pong ya ka ba lapan bit tingit na la ka jong ka do ka bible hane ka kren ka ong ba yaki wei ngin long ki ba kini kan tet no yaki men sim ki ba kodor ken na du jok ban pen long yaki ngi kwa no ban kini kan tet no yaki brio na po ka na kata ka ding nang tena po du jok ban ai yaki ya kata ka beneng ken par hakane ka por ngak ngimla ban ai mangi ka beneng uji su adap ai hadan kane ri ka por ngi bangin snok ti bangin maham ken ngi juang bo trai lo jan wan utrai lo jan wan ke ipat ngi ngile ya ka jingwan ka jong u kane ri ka por pi yo lamba ka jing bet ka jong pi pimla ban le de la de han yo ka jing bet ka jong pi ka le ke nya ka ban maham ya ki babun ki men sim ki ba koror kuma tin ka jong trai ka krenru na stiu jacob nang ba san ka de khot ka ba arpho gong tun tip ba uta u ba pan phai pat yu ba pop na ka jingya sakma ka lenti jong u un pen im ya ka men sim na ka jingya bat on tap no ya ki ba bon belen ki pop pa ka ni ka sri gen na kwa ba nong fi la fi la yo mat ka jingkyrduh piang man ka por ba ngapet ka Potternet ngayo mat ka jingkyrduh yo fim pat jubet ha ka ni ka met ngapan slur fi ngatep nama fidan hakan nem snio baka boy pastor la hikai hakan ni kamet ba haka por nem snio ngi haban bet kene de ka por bu try u kmi na fi on ko khon pila ju bet mo hakan ni ministry ba pila ju pet ka tesnem pila ju long mo ka jingkyrduh ne fi shu kijit bet tang ka jingkyrduh to ai hakan ni kamet ngi pen slur ya fi kumbo walaija u pen slur ya ka to riu kan thei ngi pen slur ya fi na ni ka jaka to bet but kumangal ong mene haba pi bamja haga wei ka dukan pimle ban siu haga wei pat ka dukan kumjol la fi amat ya ka jingkyrduh lang ba ka ni ka ministry pi betru haga ni ka ministry ada fi amat ka jingkyrduh ba nganget pila ji amat bangi su tho ba bon ki bru ki ong ba ka ni ka dei ba pin yang lang gen ba ka ni ka ministry ya kan pendep ya ka ta ka thong gen ban lai ban maham ya ki bru ban ong jisu la janwan the long pi ki belapan kre angin don bentah ka ta gen hakan ni gabe yo kan nems niu ka wan na mar pim jukan mau ya kata pila suhun na malong kestan la de pila suhun na bang bangai hala de hare kan ni gamet utrai open kan mau na mar pim bet ka gospel ka suki to bet no ba gospel kala ban lai
ban ni kwa ban duai da ka jinget ban ngai umen sem jong utrai ukta ye ki ba bon ki long ye nga ka ne ko por ye ki ba bon ki nong pet ban ngai phir phil ye thu ye ki wei benang to gi ne snok ti lam ban ka ne ka ministry Potternet ba kala ban pa saprang ye ka gospel ken ka bala long ka jingkyrduh ha ka ne ka jala ba ka long ka jingkyrduh she ki wei pat ru ki jala ni kwa ban duai na ka ban ta kita ken ha ka ne ka met lada fi pat ju bet fi ong ha ka ne ka met ngan bet no ha ka ne ka ministry ni kwa ban duai bat ban kurku ye fi hagan ega sengi ban nganget hagan ega por da ka jinget ngala ban yo I ki ti ki ba bon ki ba kner ki ba ong ngeni snok ti lem bat kan ega ministry but I pastor Bantei ken kumu nongelam jong ega ministry ngeni snok ti lem ken ban pa saprang ega gospel ngakwa ban ong ye fi I pastor Bantei inum la ban le marway lem da ki ti jong ki snok lem bat I bat kan ega met kan ega jinguntu kumu shakri jong ta tu ye snok ti lem bat u ken to long ma phi kum ka ni ka kintay baka long ka jingkyrduh yaw Elijah habaka kurku yaw Elijah ka yo mat ya ka jingkyrduh haba fi kurku yaw shakri jong try ya ka ni ka ministry ka jong ngai fi yo mat ya ka jingkyrduh fi yo mat ya ka kamba na mar balai fi don benta ha ka ban kini kintet ya ki men sim ki ba kodor na po kata ka ding gen bakin yo ya ka hima ka jong balai ka Bible ka ong na ka Ezekiel ru lada ngim maham dei namar kata kani ka ministry ka yeng haden jong ka revival haba ka yeng kani ka ministry ka yeng nam ta ka we ban maham ye ki brio ban nai im shu ha ka pop kala ka bamon kombo Jonah maham ye kana nave kum jo shakri jong trai we ai maham na ka we ka snem shaka we ka snem shaka we pat ka snem but bobon ki brio ki la yo mat ka jingkyrduh hana yo fi klet not ta ye kani hana kani ka sing ka ban kan ma kani de ka por ngakwa ban ofingi kam poi perkat bangini keren yang ni ka benta ada diga plan jong try bo try yo try kwa ba pin pun kan mau ya fi la yo mal jingkyrduh fi la le yu pat to hang ni ka por kin long pet man ngakwa ban duai hang ni ka por bang kun tu I pastor hang ni ka por ba ini in duai nam ta ka wei pa ka wei ka kti ho gila ju duai am ta ki ba pang ba sta ma kan ni ka merong in duai na ka benta kata ada kan ni ka met swa ka tang in le ban duai ngim la ban yo I ya fi kanang iwan ha ka yeng jong fi ha ka television ka jong fi ha ka ngai bu try yo I ya fi bu try wong ngalong try u bam ju kala kombo ula le ya ka to ka breu ha ka por ka jong Elijah un le ro ya pi ha ka ni ka mian nang ne sakmat pin yo I ya ka jingkyrduh ba ya ka sangti ka jong try halor ka jing im ka jong fi halor ka try ka ta halor ka jing yo ka jing kor ba fin yo I ba ka nem sni ban ka pin yo I ka kubor ka ba ha kan wan ha ka jala ka jong I ka nginget ya ka ta ken kan don ka jingkala ken bahkan iko por akar pari pastori na laming isa ka jingda ba in kurku da ka jinget ka wei poi ka kti ani ka por kita ki ben snok ti lambat kan ka ministry Potternet ken na IT hi pastori na laming isa ka jingduai kumengila keren ru menne kadai tang ka jingko ngo ka jongfi Deuteronomy arbu praru ka keren baga don ka jingkyrduh ya kita ki ba ka ngo bo trai ong an kurku ya ki kti jongfi ya ka ei ka ba fitrei ya ka ei ka ba fikta pin man bha ki life ho nre ho shi spasha hagani ga mi kwa man doi nam ta ki kti ki jong fi ya ka ei ka ba fi 3 pin man bha ba ngai an doi hagani ka por nam ta ki kti ki ba bet changani ga jishkri an doi bu try un kurku to ka kti ya ka ei ka ba fikta ka ei ka fi 3 kan man bha namar ba kti ga jong fi ka bet hagani ga mi se ka kam ga jong try tung ya doi ga jan mi dangam ta jong fi lang ba ro try ni ka por ngi man aingo ina ko try ga por ka ba ko try ngi shimla oi berkat ban ya kren kom ne try hen rei ga ga tien ga jome ga ga jing alam ga jom sem ba ko jome ko try ngi yo ban ya kren ko try ya try ga ga topic ini ga subject ka ba dan ka ma do ka ta go try ba ki breu ki jome ken light na ga nem sneo ba ken light na ga jingkyrduh ba try ni ga por nga ngai mela pen ken do ro shibun ki men sem ko try ba try nga da dwai nga da kurku ya ki ba try ni ga kti ga jonki ka ba bet ha ni ga por shi ga kam ga jome try nga da dwai ko kun rat try kam compare kat no ki ai hen rei try kum no ki ai ka ni ga ta go try ka ba nga da dwai nga ga miet ko kun rat ya ka ta ka men sem ko ba sbun ya ka ta ka men sem ko try ka ba don ga jingsu khia nam ta ki men sem ki ba kodor ki ba don ga jingsu khia nam ta ni ga jishkri ba try nga da dwai nga da kurku ka wei pui ka kti na do ni ka sni ko try ka ba me sneng ko nong bam do me sneng ko try ka ba thok ki bi shikor ki ba lam ler me sneng ko try ki nong bam ei ba try ba me ko try me sneng ko try
try kita barok ki balik persyak ni kon ki jome try dengan ni jing ai ke chuki ke ni mit try ka long kom tau sembai ba ki bet ka long kom tau fu ba ka kom pnyang ba ka ni ka riu kan thai ka ai try ba ka ni ka riu kan thai ka bishim la yap ka ta ka nem sneu bat kala man ba kala pahu ba try kala em hadu ka ta ka jing lat no na ka ta ka nem sneu ba nga ai ngo em ko try ni ka ski ga dwai ki ni ki ga dwai ko try ya ka jim ju wei pi wei ko try ki ba bet cha ni ka ji shikri ka ni ka mit na gar khui ki kar hai ko try ba nga ngai ko try ka ayom ka ba thmai kan sedang ka jing em ka jongki ya ka ba na gar khui ki kar hai ba try nga ngai mdai ka bor ka chongki mdai ka jingla ka chongki mdai ka jing sham snow bha ka jome kan long halor ka jing em ka jongki terwai ngada duai ba ktin jome ka ong kita ken ki ba pendon buram yang ngan pendon buram ki mdai kita ki ba nyau ben yang ngan nyau ben ke liang ki ba trai ngai ko kuna ngani ka mit trai ki pendon buram me le ba ka jing a ka jongki ki pen ko ngo ya la di ba ka jing ngo ka jing ko ngo ka jongki ko trai ka long ka ba kham bha ba ni ka jing kya ka jongki ba trai ka jing shashkar ka jongki ka ktin ka jong blai bani kata ki cleanse ki lang somo nga songo ko try ki la kongo e ka tin ke jame nga songo ko try ba mela kta ke donot mela pen ki e ki me try mela pen kendo e ki ko try ba ki la kloy ban ai shikane ke ji shikri ha ga ne ga miet ba try nga da dwai nga ne ka poru da ga menta ki ba pang ki shitom ki ba crow ki ba don ke jing shate shako ma ka bor ki so ki krai ke bor jing dom baro nga da batat ki ta baro ha ga kerteng ke jong jisu ban nazret ga kran ke jing khia ya fi ba ga kran ke jing khia nam ta ti kon firi idana ka jing thia pang ka ni ka por piku slai mani kon ja fi ni ap no nga dwaya ka klip mat kam ta ha ka tenga jong jisu ba itu klong in imna na do ne klip mat kam ta na ka jing jingam snamu jisu nga kam kan ti ka jipen khia itu klong ja fi na khia no na do ne klip mat ta ha ka tenga jong jisu ba try me polite ko try ka jing te ka jing khong ke bor ki so ki khrei baro ha ka tenga jong jisu nga kam kan ti ka jipen khia ka jing polite hallelujah try nga ngai me le ki kamba na do ne ka miet ba ki baro ki jalong ki ba mai I can think of Jesus and doing a girl. Amen. Amen. Try and go fi bangi kwa kan ma fi la ban yo I ka TV screen ke jong fi ya ki phone number la da fi don kam ka jing dwai yo fi don ka message jing tu ke ban bet fi la ban phone ki number ban pentep ne fi la ban one ban ye kundu yang I hapoka office ka jong I ban ne Nongthymmai fi la ban yo I ke address hapoka screen ke jong fi nga kerpat fi la ban one ban ye kundu ban one hi dala day bani kundo e pastor hangane ga jeka baki shakri gi jong trai fini amat e ga jingle khu la fidon gi jingli ne fidon kami gi jingdwai fila ban one hangane ga jeka bat kum juru fila ban phone kini gi number finda ken mau bat tong kuntu sa si sen shabang in pankut ne ga program to long pi gi nong bet na magale de ka por jong ga jing bet to trai kur khu ye fi hadu gi ne kundo pat so ga wei pat ka tayo ga ban one utrai jong ga jing sok undar ring kat bat pi bat ka long yeng ka long sem ga jong fi amen.